bapau nam baha jong ka film South Korea ka Kim Se Jong kala a jing yarap pisa na kabenta ki petwer jong ka Ukraine ki balalaj im na katei kari kabala syahyar thma ha ka Russia ha ka jing yalam jong President Vladimir Putin nadu ka ar pausau tarik jong ubnai rempang kani ka jing ja thambor ka badang yat hadu menta habdeng kini ki ar teli kiri kala ne menta la shibnai ha ka ba President jong ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula persyang kilat kilenti ban penkut no ya kani kathma hakawi pat kalyang ki babun ki mensim balui kan thop nadu ki khana rit kiladu yala ka chong ka jing im nadu basdang kani kathma katba da ki million ngut kinong Ukraine kila phat karat no na katei kari bat lech sa pat shakiri ba marjan ban lach na ka jing sha ther nam ding haka Russia katba kani kari kadang mat ik jing bat ka jing jot kham tam hak bayade bat ka jing im brio bun na ki klur bapau nam na kaleng kari bat ka perthei barok kawe kan thop na du ki klur ak film ki nong ruai bat ki wei kila no senyang lang kat ba kila ban ajing kershan ya ki tei kila not bat ki phet wir jong ka Ukraine dak ba bam smai ban ai da ki $1 million na ka benta ka jing yarap para brio sya ki tei ki pait ba ki bangat hakani ka apon kat kum ki khubor balay alum jing tip laya thu bakani ka nong ruai kabalong ru hakaju kapor kapuran bapau nam jong ka sports dongga ka Kim Se Jong kala no asanyang hadu kumba 10 million won kabalong la kumno hendru lang bat ar phosau hajar ya kani ka jingno asanyang la ai sha ka community chess of Korea ban ai jing yarap ya ki phet wir jong ka Ukraine ki bala sha pen bor ban mi bat phet na la ki jong ki ying ki sem kumban shukdew hangne kani kamdei tang ka sen ka baningkong bakani kapuran kala ajing yarap dang ha ubnai baladep ka Kim Se Jong kala no asanyang kumba 10 million won ban ajing yarap ikilanot basyakta hakading khlaw kani kapuran kala yo jing it bha na kinong kershan